nongshong Shnong hasau dong jong Meghalaya Laitumkhrah kilahap ban shong hapding the jingdum na du kalai baje next step na kadau bo we dieng ba ula khyllem halor jong ki sainar dieng electric hapding ka Mary Rice Center but office NCC hajan Meghalaya Laitumkhrah kinong tri jong ka MECL hadin biklayo ikini jingtip kilalet shagati ka jaka ban penyeng biang ye kinar electric kibala khyllem bat ban bujili thamma ye sainar electric kibala dukut lingkot lingkai na ka jing khyllem jong new dieng ba Kibor MECL kilaban penpoi biang yakading electric Shillong ying long sem jong ketika jaka hakapor prabaji min min.